Ka kerwo na madya lalu hakajing day bar kajing penjalan ya ke election MDC udon kumni banong tang ban ya tip lang ba ka sikshidil jong ka constitution kari India ka ong kumno ladap dawa ban penjalan ya ka MDC election ka artikel arspa sapulai lani kata ka artikel arspa sapulai khatlai clause sop 2 ka ong ba ugonor ula ban penbena bala ban cancel ni penkeriak no ya ke MDC election kat kum kini ki kendon ba kadon ke jingdawa ban penjari ya ka emergency hapo ka jela lane ba ugonor usngodei ba ya ka ya ban penlong ya ke election MDC en omla ban penlong ya ka hakar kom bayaj bet ya irenti pat nakata kadau la penjelan khnang nakadau bakadon ka jing pait jing pra jong ka ain lani ka tin nong wei ka dei ka breakdown of law and order ka jing shifting yo mi ki jingya mensau ne jingele ni ki jingi umsnam hak tin nong wei ki ong ka fear of violence nakadau ba don ka jing penjot jong ka maryang hak tin nong wei ki ong ka natural calamity lane kinu ki wei pat ki daw le se kumbo ong UCM ka ki HADC bakadawa ban penbek ya ka jing pia constituency bat ban yo ya ki electoral roll la ka jong ki ba omla ban long kum ka MLA electoral roll kani la ban kentup kum na ki wei pat ki daw kum ta ka artikel arspa sapulai abaka election syaka district council hapo clause 2 ka ong ba u governor ula ban bu ya katarik ka batmai na ka banta ka election te kumta kumbala kedeu haneng kitei kilong kikatu ka ni kinong rimba u governor ula ban penjelan ya ka district council election hak kejela Meghalaya kejing kentho na bubun balang hatu kejing dawa pia constituency kami tang haswa ban kut ka sansnem ne habakut ka samoy terekam laong le se shwa ban kut ka samoy terekam badon bun ki paj ba badon haki constituency ba per ki ut ba ka jingbun briu haka constituency jongki kami rengkat show bat ki wei pat ki constituency kumta ka jingdawa badai ban pentmai ka pia constituency lada kumta kamut ki sitting MDC kimyo imo ya kata hapok kini ki sansnem kat hado bahab ban ujor da upaj ba lada kalong kumta dilek si nakida babun kampalat hapo district council tharai kinong mikmat kila kumkelet ban yo i ya ka jingdawa ban penbej ya ki constituency nado basdang ka sansnem ne kata ka samoy terekam omla ban len baka an ban penjelan ya ki election syaka district council ka sya hado chisnem henry wat lada ka an ka sya lada kini ki kendon harum kidon da ka waipat ka jing temu ka jing penjelan le se la ban ong bakane ka kam penjelan kam da dei ka basong nia hado kata-kata kat kum ka spirit of the law ni ka jing temu ka an la ne ha ka tin pareng ki ong ka on ethical ka jing temu ne enten hato ka ne ka jing dawa penthamai constituency kalong ban penhap kat kum ka jing dawa jong ka an ne ka jing shim kabu khnang ban yu roj ya kiwei ka bawat khnang ya ka jing sha jong ka an khnang ban kier ban penlong election ha ka ktin phareng ki ong ka circumventing ka bamut ka bashim ya ka indirect rough ne ka wei par kalanti ka ba ka an hi ka sha khnang ban yo poi sha kata ka thong ka balathmu achieving goal khnang ban omsha subas new AARM Henry barok ke jing shisha lani ka bom shisha la ban pen kesan habangi kwa ban rabjot ya kinu ki kam ki bangile bat kham tam habaka an ka sha kani ka de ka khro ka ba tho da madya lalu ka pi jong u ka jing dei bat ka jing penjalan ya ka semoy terekam jong kini ki MDC ki pamenta